Yero itrai. Hallelujah. Kolong kepa. To syapting yo try. Kolong kami. To syapting yo try. Ko ki kun samla. Kan tebat shen rang. Na ong ye pi. To syapting yo try. To ai. Baga kandau barok. Kan syapting yo try. To ai. Bagi kita basyong. Kiba don. Hakan ika pertai. In sengau trim yo try. Namar ulong. Uba kraw. Ia kebau keren. Bat kalalong. Ia kebau lah hukum. Bat kan next kam. Ya roh try. Kan ika kubor. Hakan ika por ba menta. Ngawan ruak. Ban sam. Ban pensenyau. Hapedeng jong pi. Uway puway barok. Jong kan ika por. Ba menta. Lada dan ka ketien jong belai. Hajan jong pi. Ila ban siem ka ketien ka jong try. Ban pulilang haneka por. Ba pin yok mat jingker ko. Ba pin syam jingker ko. Haka ketien ka jong belai. Ka benta ka ketien ka jong try. Ka ba keren ningkong ka jing em ka jong ah. Bat ye pi. Ki ba ngap ki ba shashkor. Ba pediang ka ketien ka jong belai. Ka keren ning ye way puai baro. Naga sam. Lai pu ar kalanong. Ka dekot ka ba pra. Kini ki kimtien. Bagi ni kitien. Ilong shisha. Iba sakhi ba ublay long bakraw. Sngap ngan puli. Hapedeng jong pi. Tu ka khandeu baro. Kan syapting yo try. Tu ai ba kita baro. Iba syong haka pertai. In sngau trim ya u. Naba ula keren. Kalalong. Ula hukum. Kalau next come. Hallelujah. Yero try. Hakan ka por ba menta. Kena ka kubor ka keren ningkong ka GM jonga. Kena ka ketien ka jong belai ka keren ka GM ka jonga. Ngap diang ni ka ketien ka jong belai. Bat nga ik ini ka ketien ka jong try. Ka keren nga. Ka keren ye pi ki long kapa. Ka keren ye pi ki long kami. Ka keren ye pi ki kun samla kan te bat shen rang. Uway puway jom kan ka por. Ba menta. To syap ting yo try. To yo api ka donut ke ba syap ting yo belai. To yo api ka ta min sim ke ba syap ting yo try. To yo api ka ta jingmot ke ba syap ting yo try. Tayo api kata ka jing em bat ka jing long ka ba shisha ka ba syapting yo try. O syapting yo belai. Syapting yo Jesus Christ. Syapting yo ni ba khoi. O syapting yo ni ba hok. Une ulong ba shisha. Bat une ulong ba kraw. To syapting yo belai. Ublai ulong ba kraw. Ublai ulong badan bor. Om dan syu ba kham kraw. Om dan syu ba kraw. Ia ka bakat ka jing kraw. Ka jang utrai. Ubo belai jongai jong pi. O syapting yo utrai. Ka jing syapting yo belai kolong kepa. Ban syapting yo belai. Ka dayangi. Ban syun ya ka basneo. Proverb pra kalanong kada khot ka bakat lai tien ke jom blai ka angkum ne ka jing syap ting yo try ban syap ting yo try long ban shon ya ka basneo lada ka donut ka jonga ka men sim ka jonga ka jong pi ke jing mot jing perkhat ka jonga ka jong pi ka jing em ka jing long ka jonga ka jong pi Ladang siap ting yo ni ubah kraw badan bar utrai jungi ubah belai jungi long Jesus Christ ya ka bas ni ubah de haka jungem ke jungi ni day ban long ban yale persya namar ni snow to ka bas ni ka day ke bas shon yangi ka day ke ta nong shon ya ka bagin yang ban yale persya ya ka bas ni
Namar hakmat ka jong belai. Ka basneo kalong ka jing ijli hakmat jong. Hakmat ka jong belai. Kalong ba persya ya ka basneo. Kalong ka jing ijli ka persya. Utrai ya ka basneo. Udah yalah persya. Udah isi, udah ikan je. Nyilong ke jing tau ke joblay. Nyide ke jing pelong ke joblay. Nyilong ke basuspa ke joblay. Nyilong kita ke bau troy de pit ke dor ke baran. Ula pen em jangi. Ula side la pen ko jangi. Ula tau tomai jangi. Ula ma ke pot ke jing pelat ke kang ke jangi baro. Ulang pelong ni ki kon jengo hanrai ni day ban long kita ke shutting yo to pa bam jekot jenga jempi ngene ban shutting yo to pa oba happening lading shutting yo ngene ban yele per shot ke ban snail ngene ban shon ke ban snail wat kata wat mat wat teba ya ke ban snail ong pola apostol kolosai ar kalanang dekat ke ba ar pawai Bola apostol Korintus Tesalonika banikang san kedekat ke baar poa. Uto bapin kendiakno. Nagi kenjabas new baro. Kendiakno nagi kenjabas new baro. Toyo api kada ka donor kada ka mansim bak kada ka jingmot ka jingem ka basyapteng yo blay bak to kendia na ka basneo lani basyapteng yo blay kendia na ka basneo kenria na ka basneo periap na ka basneo syapteng yo blay yala persya ay ka basneo habang yala persya ay ka basneo bak ni kermen ni job ublay long babha bak ka jing baha ka jong blay kan ya ban syar ka jing em ka jonga ka jong pi Paul Quran ke nong ram khat ar kala nong khat ka ba ar phawai wang kum ne what I but what sha ba ka besneo kan ya ban syar ki donut jong pi but ikimen sim jong pi ik jing mot jong pi ik jing em ka jong pi what I jakai ke besneo ba kan syar pi what I ban jump ipi ke besneo Henry to job ma pi ya ke besneo but da kata ke ba I ba kata ka jing baha kata ka jing baha ka jing mayam ke joblay kan syar ke donut jongpi kan syar ke mensim ke jongpi kan syar ke jumut berkat ke jongpi kan syar ke jing em ke jonga ke jongpi da kata ka jing baha ke joblay ya ke bagin em da ka hok ke joblay ya ke bagin yang ai ke jing ko joblay ya ke bagin yang bagin pengen ler kan kom kan jing sisya kan jauh try haleluya ya roi try ngap ong ka ktien ke chong blai to ka khandau baro kan syap teng yo try to ai ba kita baro ki basyong ha ka perthai kin sngaw trem yo naba ula keren kalalong ula hukum kala ne scam ai bagi tagi bering mensim gibatan mensim haka de sla kandau partai kin snow trem ne ka jing krau ke jung ka kandau do ka khnyo na mar ka jing krau ka jong blai ai bagi tagi bering mensim bat ke batan mensim kin snow trem namar ulong bakrau utang syukran tang sikentin ban keren kalalong haleluya utang syu hukum om dan syu balak ban pen ki tang syu hukum kalane scam haleluya ong ktien ke jong try ngas ngau kemen ngayo ban syakri try jonga you know belay jongo bakrau bor ubadan bor yau banga ya ka banga snow ka donut jonga nga yo try ubelay jonga long bakrau ubadan bor nga ong yipi ni de ban syapteng yo try lading syapteng yo try ni de ban kokngok ye ka ai ka ba umon yanga ye ka ai ka ba umon ye pi ni de ban le ye ka ta ka ba hukum yanga ula jit ya pi ban syakriya habangin syakriya tra ngin le kata ka mon ka bau kwa yang ai pi kata ka mon jako
ban pensngau bah ya ka man ka jong belai Paul apostol Quran syakin ong Efesos henreu kalau nang dekat ke benreu om de ke ban syakriah tangah khmat ke bereu hanrai de ban longkum ki syakriu Kris da ka balak ia kata ka bau belai mon ban pensngau bahai kata ka mon ka jong namarnya syaptin ya namarnya snau trim ulong bakrau ba danbor ni syaptin ni ting buram ni hap le ia kata ka mon ka jong Ong Paul apostol ngin le deka donut nadu ka mensir nadu ka donut nadu ka mensir ngin le ia kata ban pensngau bah eka man ka jong try eka man ka jong ublai haleluya namar ublai bangi syakri ublai bangi iya ko kin man ki para u ai ka bainong pinyo pediang ka bainong na kat kum balong kat kum bakilong i jingle ke jong ka ketien jong blai ka kren Jacob ar khat nyau kum taro ba kata ka jing la de kam dan ka jingle kalong ka bai yap la de ngi ong ba ngi nge jo blai nyim shateng yo pim shateng yo pim kongo yo pim le kata ka bo mon ye pi Pim komo, pim lai kata ka bau mon ni pi. Kata ka ba kam mi la ba nyet yo belai. Kata ka jingat ka ba ki ong. Hakmat ka jong try. Kalong ka ba yap. Kalong jiro. Om don Iringkat dor. Haringkat bat ki bam ngat. Utrai wong. Un ai ka bainong kat kum balong. Kat kum ba ki long ki jingla ki jonga ki jong pi. Kat kum ki jing tray jong Ini pediang ka bainang na utrai. Nga ong ipi. Ka jingat. Bat ka jingle. Kide ban ya irengkat. Kide ban nget. Bat kumba pingat. De ban le. Le. Pingat yo belai. Di pediang yo belai. Pi i yo belai. Pi syakri yo utrai. De ka balak. Dia kata. Kaba umon yang Dia kata kaba umon ya pi. Haleluya. Yeroi try. Jisu pran. Naga gospel jong Matius nyau kalau nang dekat ke bah ar puai. Ong berbaro bong hanya atrai. Ya ke ba unyo ban lek apa ke himau belai. Hanrei tang utaken ubalek ke monu kupa jeng ubah beneng. Utang balek ken. Ke monu kupa jeng ubah beneng. Utang ken uyok ban rong, uyok ban lek Unyok ban poi hakai hima. Ibeneng bara. Haleluya. Yaro try. Hakan ka por. Ngaya wer bat ngaya kentu yipi. Nado kilong kepa kilong kemi ki khonsam la kan te bat chenrang owai puai jong ka por. Ba menta. Siap ting yo try. To ting buram yo belai. Lalu pi siap ting yo try. Lalu pi ting buram yo try. Wat le pop. Pitip ka pop. Ublay umla ban syak. U isi aduk kata-kata ka pop. U ikin jing ya ka pop. U balik pop. U bam syak ting ya belai. U ta udai bersyun ya belai. Jacob angga ketin jang utara Jacob sau ke dekat ke basau. Pi ke berkelim hato pim tip. Bagata ka jingelok bat kana ke pertai. Kalong ka jing syun yo belai. Lada uno ro umon ban long ulok ka pertai upen long yi ladi uba syun yo try. Uno baklem. Uya im ka jing im. Ya ile ki pop klem. Ulah tip bau belai ukang. Ublai udah hukum persya eka pop klem. Syap ting yo belai. Dan ye im ka pok klem utah udai ubasyun yo belai. Ublai wong pim dei ban i ji kijing skoma pertai. Pi dei ban pim dei ban im ke kijing ijri ke pertai. Uno banang yele persya. Ye kita ke belai lo maham lakang. Kidei kinong syun yo belai. Atau pim tiap. Bagata ka jingelok bagata ka pertai. Kalau ka jing syun yo belai.
Piwat ia jika pertai, lam ne ki ke badanaka. Tada unu no ba ia jika pertai kata gajing ia kupa kanam dan syuh. Pola apostol Quran. Cekinang ram kata dekat ke baat. Tu wat pensenrim rengkat ila di. Bat ki gajing ijili ni ke pertai, bat ke pertai. Dapan keladur ila di. Dah kajing pentemai ke jing mot jing perkat ke jongpi. Dapan temai ke jing mot jing perkat ke jongpi. Bapi ni wak tiap teh, dia kaman ke jong belai. Bakalong ke babha shisha. Bat kabalong ke bajanai, kalong ke bakordor. Kalong ke badan kam dengai pi kaman ke jong belai ngin kam. Saja sin na ka por nga ong pi shwa ka bangan syang. Tayo api ka donot ka mensim. Ke jing mot ke jing embaro. Syap ting yo try. Ting buram yo try. Snyaw trem yo try. Lalu bersiap tinggal belai. Kan riak nak bersni. Lalu bersiap tinggal try. Lek kata ke umuan ye fi. Syakri ya u. I ya u. Mane ya u. Bot ya u. Tu pensengau bah. Ke kaman ke jengwa. Lalu bersiap tinggal try. Wat lek pop syuk. Wat yat syuk. Agak tak jeng em. Man im sengau bah pertai. Tu siap tinggal try. Utrai ulang. Ulang ubah kerau. Ubah dan bor. Ubah sengau trem bro. Tang syukuran. Kalau long. Tang syukum. Kalau next kam. Haleluya. Kebeneng dekat kat jengu. Ya kendau ke jekai kejap jengu. Ublen ke kuih fi. Hagan ke por ba mentah. Cua ke bangan syang. Ngan pendam fi ke jing duai. Ngan bu jing duai. Naga mentah jong fi. Boblen ke kuih fi. Hagan ke por ba mentah. Tuni duai. Rai Jisu. Terkui kilong kepabat kilong kemi ki kon samla. Kan tebat shen rang. Uwai puwai barok ki basngap basyak skor gini ke kubor jome. Ai ki ke donot ke mensim ke jingmot ke jingem. Ke ban syapting ya me. Ke banang banting burom ya me. Ke bagian anggo try be ye. Ban kendiak ni ke basniu barok. Bakin long ki beri ban lek kata kamon ke jome. Ban pensngau bahai kamon jome. Atrai Jisu. Yarap yu way baro. Isnay ko try. Ni syap ting me ko pa. Ni ting ban le ka pop ko try. Namar ni snyaw thu ko pa be. Melong ba khoi uba hok ba shisha. Kabam khoi kam ju don ha me try. Kabam hok kam ju don ha me. Kabam shisha kam ju don ha me. Me yen yele persyak e kabam khoi. Ye kabam hok, ye kabam shisha. Rai Jisu. Yarap lam yu way baro ki bangit ki ba ik ki ba trang ki ba sliang ya me. Kin ia maga jing khoi haka hok ka jing shisha ka jong me. Yarap iki isnay lam ki ablay jong me. Isngap ini ka khobor jong me. Kersyan ki. Ker khoi ki. Bo ka jing suk ka jing keman ka jong me. Haka jing em jong ki try. Try nga ai ki buti ha me ablay. Na me ngayay pan kini baro. Kerteng Jisu. Amen. Amen. Ya roh itrai. Ublay jengga jing sok. Ublay jengga jing kemen. Undekar kui pi ki basngap ki basyak skor. Pin yo diang, pin yo pediang. Ki jing isnay bat ki jing bahai ki jong trai. Ki jing kerku ki jong blay. Ngin se kendo. Awe pat kapor. Namata ka boram ka jong trai. Amen.